Saying I would try you and scheme and shakri you try like a jinra, like a jinro, but shakalong sneak about command, but a sneak about shy pa. To get your rolling try, I think a jomu, come to Blake on, to get nose contra, pick up a baro, the rush, and a pomenta to live just knock the langman rai. Gimpen boot a day jong on. One ha uda ka jing ruai. So ya can no snow then not you try. Pika birthday baro. To shakria uda ka jing man. In one ha uda ka jing ruai. You know I'm thinking of Hallelujah. Ko try, so ya can no snow that you try. Pika birthday baro, no shakria uda ka jingman, uda ka jingwa. So ya can no snow that you try. Pika birthday baro, no shakria. Uda ka jingman, in one ha uda ka jingwa. You're right, hallelujah, Hosanna, oh hallelujah, oh Hosanna, ya utrai, hallelujah. This little light of mine, I'm gonna let him shine. This little light of mine, I'm gonna let him shine. Oh, this little light of mine, I'm gonna let him shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Once more, this little light. Oh, this little light of mine. Let it shine, this little light of mine. Oh, I'm gonna let it shine. Oh, this little light of mine. Oh, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. We don't let Satan, oh, don't let Satan. Hey, I'm gonna let it shine. Come on, Tia. Don't let Satan. Oh, I'm gonna let it shine. Come on, Tia. So let's say that. Oh, I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Let it shine. Once more, this little light of mine. Oh, this little light of mine. I'm gonna let it shine. Oh, sing it. Light of mine. Oh, I'm gonna let it shine. Shine, let it shine, let it shine, let it shine. We sing Jesus is the light. Oh, Jesus is the light. I will let him shine. I will let him shine. We sing Jesus. Jesus is the light. I will let him shine. Jesus is the light. Oh, I will let him shine. Let him shine. Let him shine. Let him shine. I got this little light of mine. We sing. This little light of mine. I'm always shine to the world. This little light of mine. I'm gonna let him shine. This
shine, let him shine, let him shine. Jesus is the light. I will let him shine. I will let him shine. Jesus is the light. Oh, I will let him shine. Jesus is the light. Yeah, yeah. I will let him shine. Let him shine. Let him shine. Let him shine. Right. Ting shan, habadom. Ting shan, habadom. Ting shan, habadom. Jesus, ting shan. Ting shan, habadom. Ting shan, habadom. Yeah. Ting shan, habadom. Jesus, ting shan. Ktin jong me long ka sharak. Ktin jong me long ka jing shai. Halen jong a. Ktin jong me long ka sharak. Hadi jong a. Ktin jong me long ka jing shai. Halen ti jong a. Pung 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 pung. Ting shan, habadom. Jesus, ting shan. Say, ting shan. Ting shan. Ting shan, habadom. Jesus, ting shan. Ngalong jing tao. Ngalong I jing tao jong me. Wat ngalong I barin. Nang yai. Pensat boriang ngalong I jing tao jong me. Wat ngalong I bare. Nang yai ting shan Trai baba. Pensat boriang in rajam nong ting shan. Oh ting shan. Oh ting shan habadom. Jesus ting shan. This little light of mine, I'm gonna let him shine. Oh shine. This little light of mine, I'm gonna let him shine. Yeah. This little light of mine, I'm gonna let him shine. Let him shine. Let him shine. Let him shine. We don't let Satan. Oh, I'm gonna let him shine, yeah. Oh, push it out. Oh, I'm gonna let it. Don't let Satan push it out. Oh, I'm gonna let it shine. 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 Trai. Ni dem ka jing sha of Jesus. Ho am. Ni di ban long tu ki disco like ma. Khama sa partes ngo ne am. Ni partes ju gi dang dom mo ne sen ki parlok jong pi den himen jong pi den bai yeng jong pi. Let's say per itu Jesus. Mano ban pi itu Jesus lam na de mangi. Ma. Ni di ban long ka jing sha ki we. Ngo ne am. Soitan mo wan ban ai. Huf ban pelip na jing sha jing ngo ne am. Ni di ban ai la soitan tu. Ai la soitan bun ya ka jing jungi. Em nó hỏi nha. We don't let Satan. I'm gonna let it shine. Yeah. Don't let Satan. Oh, I'm gonna let it shine. Don't let Satan. Oh, I'm gonna let it shine. Let it shine. Let it shine. Yeah. Ngalong I jing tao jong me. Wat ngalong I bare. Nang yai ting shan Trai baba. Penshan borianga. Ngalong I jing shai jong me. Wat ngalong I bare. Nang yai ting shan Trai baba. Penshan borianga. 1, 2, 3, go. Ting shan.
Sing it on Ting Shan. Yeah, Ting Shan, Habadon. Oh, Ting Shan, Habadon. Ting Shan, Habadon. Jesus, Ting Shan. Nga agad you swang upon the hallelujah. Takadaw, maning ruay mang iyong pagkaktin sa play ko lang kaim to. Kasyarak yaki. Yaki kim to. Iki bagnya magasngi yaki. Kijat jonga pagkajin syai gilti jonga. Amen. Takadaw. Ngila bantip nang ngila balong kajin syai di tang habang itip ya kaktin jong play. Beri tang habang ipuli kaktin jong play. Hani ko pom ta tungin ruay to kajin ruay bang puli Bible man kasngi ma. Hinang man ruay to ruay. Kinangam. Okay, 1, 2, 3, let's go. Puli Bible. Ngin hapat puli. Bangin san, say. Puli. Shan. Ho. Puli kabay. Bangin san, bangin san, bangin san, in happen puli ka Bible, try malakas ni bangin san, ladang impuli ka Bible, ngiklet bandway, oh ngiklet bandway, ladang impuli ka Bible, ngiklet band, ngin satrot, bat satrot, sesi, ladang impuli ka Bible, ngiklet bandway shisha, ngiklet bandway bat, ngiklet bandway, ladang impuli ka Bible, ngiklet bandway, ngin satrot, telot, ngin satrot, telot, ngin satrot, larangin puli ka Bible, ngiklet bandway ngin satlot, sisyabat ngin telot, ngin habban puli ka Bible. Kumno, puli ka Bible, dry malagas ngibangin san, say ngin patip shigwe ngyan puli ngin habban puli ka Bible. Ong em no? Ha? Puli ka Bible, dry malagas ngingin san, oh ngin san, ngin hapat puli ka Bible, dry malagas ngibangin san, ladang impuli ka Bible, ngiklet bandway, sisa ngiklet bandway, bat ngin ladang impuli ka Bible, ngiklet bandway, ngin sa telot, ngin sa telot, ngin sa telot. Jong taas wasay time vidam na was bunchoy ngi jibog bunchoy bokum tangin sengap hakapop bokum tangin sampai syo dujok tadi man takadaw malat nya kita gigi baro ngi haban puli ka Bible dway man lakasngi ngin haban puli ka Bible dway man lakasngi bangin san way out live bangin san bangin san ngin haban puli ka Bible dway malagas ni bangin san. Dili man takadaw gikan tu na kani Kidzo praise balang kena baro. Sisa gini kena bas semat apa li Bible. Nama takadaw ngir waru mo, nama takadaw ngir pentip ru syapi bapet. Ba om tang kena ru kum suki bahe ru. Adam dan ketin jumblai te jing im telakotat. Dili man takadaw nyama si pi ba lima kani gajing ruah di pentip syapi nyan pui ketin jumblai. Kabol borang-borang nya chuan ka po mentah. Hak tung Jesus Christ kidwa nya angu ru. Nginong lang we arlai Let's see you roll try. Hai, Roy Trai, happy birthday baro. Ngai utrai udang yai le ki kamba ha ka jem ka jong pi udang le isna ye pi udang kerku ye pi haki benta baro jong ka jing em jong pi.
ngis ngongo yo blay basa isian pat ngila banya kendu biang bat pi leng baka ktien ka jong utrai kan mau baka ktien ka jong utrai ko ong kalong ka ktien ka ba ai jing em yengi ka di ka ktien ka ba hikai yengi ka ba sneng yengi ka ba penmentoy ka gm ka jongi bat ka ba ya lamru yengi sya kata ka jing lien jong ka hok kan bat ha ka ni ka por ngakwa ba pin shash kor bhai ka ni ka wei ka jing thu khana na ka bible ka banlong ka jing hikai ba ka jing sneng namta jongi iwe pe iwe ki baya pet bat baya ngap ha ka ni ka por handai shobangan poi sya kata ka bible story ngakwa banya share bat pi ya ka wei ka jingja ka belajar ha ka wei ka classroom nganget haba village school ki no hikai ki ju hikai pi ju ngap haba ki keli jing keli pi ju jubab iki balada fimnang ban jubab ru teng fiju le ban perkat ban mudur ya ke ka baki ki hikai la ne ke ka baki ki keli na pi bala ja ha ka we ka por ha ka we ka classroom he badan ki khana shi bun kum baju long bat pi ru nganget ha ba fi lecture school fi shong ha ka classroom ka jong pi fi shom ki parlok ki jong pi ha ka mon ka diang ka jong pi ki don ki friends ki jong pi fi shong lang hang ta kat badang shim class ita ibu ina hikai ha ka bakut itai na hikai ong ya ki kena baro ha kata classroom ikeli ka ni ka we ka jingkeli but I ai ro ban tho I kita ki kena but ini na hikai ong kena ha ka ni ka sngi ngakwa ba pinle namta ladi but ita ina hikai ila ai ila sam ka we ka god ila sam I we kena baro ki badan hang ta hapo class but ini na hikai ong pet ngan ai fi ka ni ka piece of paper but hang ni ngakwa ba pi fin pendapat ya kanika sela ka ba sudah ti inai kai ong ngakwa pi baro iwe pin tho lada pi kwa ban tho lani fin draw ru lada finang ban draw nganget dan apa deng jongi ha kanika por ki ba ngap ki ba pet pi bet bha ban tho fi tho poetries fi tho ki stories lani fi shoot tho ki e mo but don ru na pedeng jong pi ki ba trem ha bandro pila bandro ki stories ru but hang ta ka ja ha ka ni ka classroom ru nda kila yo kita ki papers henry kita ki khna kila mudur mo ki ong inai kai ong ayu yengi ngin tho ayu ngin draw ayu but hang ta inai kai sa ong ka ni ki khna yong akwa ba pin tho la ne fin draw ya ke e ka ba pi fi sngongo e ba ublei u ai ya pi bat hang ta klaya bun kamo kita ki kena baro bat senrang bat kan thai ki dan lang hang ta dan nang pedeng jong ki klaya tho aka ka ba kisngongo ya ublei dan nang pedeng kita ki bla draw ba o kadi kani bangas ngongo ba ublei ula ai nga bat hadin kata dalatiet dalpan nai kai ong to kan kalakut kapor menta fin submit no ki papers ki jong pi bat kita kena iwe hadin iwe klaya ra mo ta ki papers ki jong ki la le ban pen I ya ita ina hikai ba ita ina hikai ila kemen dan ki banang ban draw la draw email la draw I papa la draw ita himen I para jong I badi yong miss ngas ngongo yo blay ba ublay la ai nga email la ai ipa la ai I baba I have kum ta mo ba don ru iwe pa ikna ibela draw de I so iwe barat ba badi yong miss ngas ngongo ba yo blay ba ublay la ai nga pet mo la ai nga de ini I doggy ba ila ngongo ha bali na ma ikemen ha iju por ba ita ba don na pedeng kita ki kena kila shoot ho ba ita ina hikai la kli yong fifi thoi yu klong ba ita ikna pa ila wan ba ila pen I ila tho bun ba ka les mo ko bejrong ba yong miss pa hang ning la tho ngas ngongo ba ngala ban wan cha school nang ta ila ong ngas ngongo nam ta jong pi miss ba fifi hikai nga ki ji hikai ki ba nga don kam ba ngan tep ba nang ba nga ai ngo pi ba fi pen long start nga ba hading kata ila tho sakawe pat keles ban ong miss ngas ngongo ru nga don ru no hikai dei tang ma pi hang ni ha school ni don ki Sunday school hang tu ni don ki no hikai ki baji hikai ngi na ka ktien ka jong blai na ka bible bat kum ta keles ka bajrong ni ta ila tho bat kum ta iwe hadin iwe ba ru ki kena ki lai wan ba ki lai submit mo la ai tai paper hai no hikai ba ita no hikai ru ila comment ba ki kena ba ru ki la le ha ka ba khadu pat la don pat iwe kena
dah ka ba jar moi dem ka kli shapo tu but sonut ilong arta tien mo ngan ai ne ngam ai but itan hikai la itu moi ni kena ilong arta tien ngan ai ne ngam ai ne kata ka kot ka jonga but itan hikai ilet ban kerani ong pipan pitho la ni fidro ba ita ikena pat isu dem ka kli isu ai be kumni mo ai be mes ngala dem but havai ai tan hikai hava isim pitep idro pen ban da kai pitep idro pen ban da ka kti pat ita hin hikai la ngolongo mo ong hep kani ka pomod ayo mo fidro tang ikti how to le se pipi sngongo ba ublai ula ai pi ka kti but ita hep pat yang komnoi ong yes miss ba ita hin hikai la ngolong melung mense moi na ki baro ba ila yo ha ka jing em jong balai is ngongu ya kita ki kti ba ila keli ta ina hikai ong ya tu lam yanga batai lam yanga mo share lang bat nga balai fifi draw da kanika kti bat kum tai ong pitep mes menen am habang ale chapak ngadang lek kai swing bat ita ikena na din jonga ila nyat yanga idang nyat yanga am kata ka swing jonga am kala ki usha jrong bat ngala sir mensim bat habaga wan am ngala jan uri yang komta bat ngala so shep tieng bangan sahab bat ngan mensau hande fitep mes hakum kata ka por jayu ti keli tai nasi yang jayu pi ita iknai ong nakmat jonga idon imei jonga ila bat yanga daga kti bat nadien jonga ru ila don ipa jonga ba ila bat ikata ka swing bat fitep kam jai ru em nga klam ngaklam mensau bat ngala kemen ila ai kublei imei ipa yong lada dam dei babat ma pi yang anak mat bam dam dei babat ma pi yang anadien ngala laban mensau ngala dei ban ban juntot ban mi snami yo komta bat komta ita ina hikai am ila kemen ba ita ikna ila ken mau chapang ban aingu yo ublei na khabanta kiniki kti ba ublei ula ai yangi Henry fitep kata ke jing tu khana am kam kot tang hangta hadien kata pat itai na hikai nama ilas ngo kemen pelat ba ini kena inang ban aingu ya ublei namar ba idon atli kti itai na hikai pat ila ethu padi isa ka wei pat ka khana ka badena ka bible ka ba kran shapang ban aingu dalaki kti yanong yan aingu dalaki kti ka Bible ko ong haka Psalm 100 pulai ka dekat ka basau u David haka por bo udon haka riklau haka por bo usngol shepting haka por bo udon marwe haka jinglong kenja haka por bo usngol ba on sayap no pitep ka jayu ka mensim jong u ka pentengen yu bat ong ba ngan kerku ya ka kerteng jong me yanu ya ka kerteng ka jong belai un kerku kat bau dang wong David kat banga dang ngan kerku ya me bat ngan ra kikti na ka bentaka kerteng jong me bat kalong ka bae ke bas ngotenat bat hakani ka por kumba itai no hikai ilaya thu ikani ko ika khana na ka Bible ngaro hakani ka por ngakwa ban share lang bat pi ban batai lang shapi ba kumno ngidi ban sngongo ba ublei ula ai ngi kiniki kti henry hakani ka por ngili ban pet pat ya kani ka wika jingja na ka Bible ka bakran shapang Moses ngangen pi baro pila jios go hakani ka kerteng Moses ba kumno ublei ula jid yo Moses ban long uta unong yalam kinong Israel kanang ba ublei un pelat ya kinong Israel na ka jinglong marau hakata ka ri Egypt mo but they ha Moses ba ublei ula ai ru kita ki shipo hukum ya ka ban long kan ka jingem nam ta jongi iwei pe iwei hanai vitem na haka kitab Exodus haka nong ka bakat nyonga kwa ba pi baro fin pule ya kan ikalenong hang nila batai shapang ka wei ka thama ngayet pitep baro mo ke kata kathma hakatma jo jayu judan be ar parties hangni two groups heiba kinia sho yo wei ki pat hadu banda pen yap yo wei but kadon be ka jing job but ka jing rem uwei un job but uwei un rem but la ja ba hangni ru kat ba Moses udang don ba kini ki kon Israel mo ki dang don hakata ka jingya lenti ka jongki la ja ba kala don ka wei ka thma bat fitep
katma hapadeng jong nu, katma hapadeng ki kun Israel, bat hapadeng ki Amalek. Tela jahang ni ba ladon kini kinong Amalek kila wan mo kila ya challenge ya kini kinong Israel ban Yeshua mo ban yale mo kila don kataka battle hapadeng jong kini arngon Henry nganget fitep habangi ngidon bat ublay haba udon hakaliang ga jongi fitep nam ka jingjob kan day bait na ka banta jong kita ba ublay udon hakaliang jongki namar ka dehi ka jingjet ka jong ublay ba ublay ula jet karpangi kini kinong Israel ba kini kinong Israel kila long kiba job ha kanika thama Henry kumnu ki yo ka jingjob ha ka thama jongki Moses daladi u khamshim la let banya le thama be kita kinong Amalek Henry Moses ula khot yo Joshua ha kanika por ula khot yo Joshua baru ang Joshua kilet mame jet kita ki brio kilet bat ban yale bat kita kinong Amalek Henry kat bau Joshua pat bat kita ki brio ki jong u kilet hangta kajayu Moses pat ukam shimla shushong man ong ba kelet mamele yesho da job na darem sak wan ye thu enga hangta Moses ukam shimla shushong be hangta Henry Moses uliayu Moses wong kat ba me medang le ban ya le ba kita kinong Amalek ngan kiyo hangtai halum bat ngan duai ngan duai na ka banta kinong Israel knang ba ublay jongi un aya ka jingjob ya ni wong ta ba Moses ulalen ukiyo wang te ha polum knang ba nang tinalum ui na maka jingele mo kata ka thma kala don hang thi hapot them ba Moses ula kiyo hang ta ba halum kamajrong ba ukam shim la kiyo marwe Pite manu bala lelang badu Moses adan arngot Aaron badu Hur. Blay ula dap ong lupa mo yu Moses badu Moses roha kanika por ula tim. Ba kat ba kikti ki jong kan mau pa hagi badan. Fin kan mai kanika way. Kat ba kikti ki jong Moses ki don shajrong am udang khamit udang duai kajayu kini ki nong Israel balaya lam leng ba Joshua kidang job bet kila penjap kita kinong shun mo kita kinong Amalek kita bon hang ta kila yap bat kila mensau kila syak penmong Henry kata kaja kanu kapor kat ba Moses uraki kti bat duai yasa na ka banta kini kinong Israel Henry kaja ba namar Moses ular shurabi kti shajrong ba kini kti kila sok krai ki jong Moses bolas no ni ngaso thaj upenno no kti kumni ulas ngo thaj mo ukwa ban res no kita kti Henry ka jayu kat ba kikti ki jong Moses ki no am ki hap na shapo jayu kine kinong Amalek ban ki job no ko ngolongo kata lada Moses am ura kikti shajrong ba uduai yasa nam ta kinong Israel ki job Henry haba Moses ulas ngo thaj ba penno no kita kikti ki jong pen ham no jayu kinong Amalek ki job no Bat hang tau las ngau thu ba Moses umlong ban penhiar kita ki kti umlong ban penno na kita ki kti kenang ba ki no Israel ken job haban lem no Moses habra bi kti shajrong haban duai haban yasat hadu ba Moses kini kti ki jong am kila sok krai ko angka Bible la sok krai kita ki kti ki jong la shu ban ra kita ki kti Henry ka bas ngau tanat pat kan mau amaneng la yathu ipi Moses kham shim la kiu marway Henry Moses la kiu bat no baru Aaron bat Hur bat hangta haba Moses kita ki kti ki jong kila sok krai bolas ngau thaj so ban shong no mo Aaron bat Hur pat hakani ka por uliam no kiwan ra we mau ba he bat hangta Moses ula shong bat wala dah ka jing telot kita kiti ki jong am la shu ban ra shajrong Henry ai ngo pat Aaron bat Hur la don hang ta ka mon ka diang ka jong Moses bat kia penra kita kiti ki jong Moses bat kumta hadu kapor bakini kinong Israel ki wan ra ya ka jingjo kamdei ka bas ngo kaman kata ba haba Moses ura kiti shajrong mo ban duai ban yasat ya ublay kata kawan kata ka jing job ha kita ki kun Israel bat mene kan mau itai nahi kai ru ila pen kan mau ya itai hep mai ba draw kini kiti bari yong fitep David ru ha ka sam ru polai khot ka basawong kat banga dang ngan kerku ya ka kerteng jong ni bat kum tangan ra ru ki kiti wong kum ta David kum ju ru kalong ngidi ban sngongo ba ublay ula ai ngi kiti
Bat kani ka kti kam dei bangin pendon kam tang ban bam mo tang bah por bangi bam ni pendon kam ni ka kti lani ting ni don por bangi sum mo ni don kam man kelan sabon im ni don kam kani ka kti bat ni le ki babun ki e de kini ki kti hande fen kan mau kini ki kti ublei ul athau khnang bangin le kom no yin wan ra ya ka jing job ha ka jing em ka jongi kat bangi ra ya ki fin kan mau ya kani ka jingja but o Moses bakum no ublei ulawan ra ya ka jingjob hakinong Israel kat ba ulara ya ki kti pitken ma ki sam hi ka hikayengi mo ko ong ba ngan ra la ki kti shejrong ban yaro ya u blei kini ki kti pinken mau pin ra ya kaban yaro ya u blei mongi jira de jingra ha bangi praise ha bangi ji yaro ya u blei ngi ji ong ra la ki kti yaro ya u trai pinken mau man ka por ha ba pi yaro ya u blei pen ra ki kti shejrong ban yaro mo balei namar bangi tep ni duai gani ke jing duai mo ban ong ku pa jungi u ba ha beneng pinken mau u pa jungi u ba ha beneng bengen ra ki ni ki kti nanya habadon manu ba ai pi mo pi juliam no kabaning kong ka baju jia kadai ke ai ngim stat ban ong ko bless you bun tang na ka center handai ngiliam no ning kong am habadon manu ba terwal ne ba ai yengi ngiliam no ni kner kini ki kti mo ni bangin shim kumta fen kan mau habangi sngo tu ha ka jinglong men sem ru ha baret baro fen kan mau ke ni ublei ukwa ban kerkhuingi ublei ukwa ban ai ka jingjob ha ka jing em ka jongi te kumta haba udan ke ki babha mo ban ai ngi ublei utarwai ngi wong shem nga kwa ban kerkhui pi nga kwa ba pin long ba start blei ang akwa ba pinlong ba koi ba khia akwa ba pinlong ba shampang akwa ba pinlong ki ba tips ngi ki khna ki ba start hak tin ga jonga bar kum ta ha ba blei ai ki ta ki ki ba bha mo tin ga jong blei ko ong ba baro ki ba bha ba ki ba janai ki wan na ki wan na u kpa u ba ha beneng mo ki wan na lor ti haba ke ba bha ba ka ba janai baro ka wan nang te na lor na ukpa u ba ha beneng dingin ha ban le kom no ni ha ban ra ki kti bangin yo ban pediang ngani thui pi ngan hikai pi ha kani ka por fen ken mau nang ni shakmat haba ngi duai ngi le am no ngi ra ki kti kumba o Moses ulara ki kti sha u Trai mo sha beneng ulara ki kti ba u ya sa yo da duai bat kumta ka jingjop kala wan te pen ken mau ba haba fi shong ban duai la ne fi yeng ban duai fin liam no fin ra ki kti ha ka jing duai haba fi yaro fi mane yo oblei fin liam no fin ra ki kti sho blei ban ong Trai nga kerkhui ka kerteng ka jong me Trai nga yaro ya kerteng ka jong me bat kumta haba nginang ban ra ki kti ki jongi shejrong bat ken mau ya kaniru ublei uklam ai ngi kini kti ban liam no tang ban pen mentoy la de mo ban pen sok ka kam la jong la ne ting ting habang ye shrut ni lem no ni poi ban ye shok mo ni ra ki kti ni tha ni shok ni dat ni bok ni kura ken ma ki kti kam shim la shna ban le komta amde bengi ni shrut ban ye kura la ne ban ye thap la ne ban ye bok henre ublei ula thau khnang ki ni kti bangin lem no bangin ra sha u ban long kum kadap jangka jing aingo kumbai ni have fen kan ma hang ta ha class ila draw da ka ila draw pen banda ka kti ban ong ba nas ngongo yo blei ba blei ula ai nya kini ki kti bat fen kan mau kini ki kti ki de ban yarap ru ya kiwei haba don ba or haba mo ngin le amno ngini ban bat ki ban kle ki ban penyeng ya ki haba don ba don kam ngile amno ngi pendon kam de kini kti ban le ban yarap ki haba i ong i me kongkong deng deng la ne do yarap lam yang ban ra kini ki jan la ne ban pen kleng lam ne ki jing kleng pli amno phi pendon kam kini kti ban yarap ki okay bat haba ong ru ye phi ban ra lam yang ni ko pin de amno pendon kam da kini ki kti ban le ban yarap mo bon sen mo ngala ji don ki teng don ki khna bong ai la menga to kot nam no da ka kejat be nya da ka kejat kata kam dei im dei ban de kom ta han regen shem mo da ka kti balei na mar bo blei lo ai khna ni kti ban nam no ban yarap ya ki wei okay but sakawei ro ka ji kai ka ban yo na kita ki jing doai
mo jong Moses kan mau Moses kam shim ladan marway hakapor ba Moses ula that ya ka ban yeng ban ra ki jong ukila so krai manu bala ya rap yu ban pan ra kita ki de kita ki badan hakaman ba kadang jong Aaron bat hul nganget ime jong pi la ne ipa jong pi mo ki sngo shitam mo ki ong ni nga so pang ya kti ka kejat ka terpeng fin liam no pili pen kem kan mo fin li ya rap iki pen kem ban ong ai mengan pen kem manga la ni ai papangan pen kem manga let ban yarap komta pio sngo la ne pio I badon bapang bashitom ru pin liam no pin yarap iki bat kum no ngi la ban yarap ban let hajan jongki bat ban bukti halo jongki bat hak keteng jong uji su pin duai nam ta jongki nganget haba pi duai pi ra ki kti jong pi la ni fi bukti jong pi ka jingjop kan wan bet kumbala wan kata ka jingjop ha ka jing em jong kiniki nong Israel kan lengba ka jing duai ka jong Moses lengba ka baraki kti shau Balei nganget ha kani ka por ha baret baro ka long ka jing kerku nam ta jongi I wei ha bangi shashko de ka ktin ka jong Balei bat pin ken mau pin ra lagi kti shau Balei ya ka ban duai ban kerku ka teng ka jong lem kum juru ya ka ban ya ro ban mane ya Balei bat kum juru fin ken mau ba Balei ula thau kini kiti tang ban pendon kam nam ta la de hanrei bangin yarap ru ya kiwei habangi ai lem ya ka kiti ke jongi mo habangi yarap ya ki hakino kino ki benta baki ki donkam hakani ka por nga kwaru ban duai nam ta jong pi baro ba utrai na kerkui pi utrai undang ai ya pi ka met ka bakot bakia ba utrai unai pendon kamru ya ka jing em ka jong pi kan khnang ba Balei ula ban Trai ya ka kamba ka jong khnang ba utrai la ban wan ra ka jing job ha ka jing em ka jongi I wei kat bangi ngi ra ki kti sha utrai da ka jinget ni sat ni duai ni ro ba ni mane ka karteng ka jong jisu ni le ban duai lang ha ka ni ka por sha Balei ban pediang kita ki jingger ku ki jong Balei ha ka jim ka jongi I wei ka ni duai lang ni ka por ko pa jungi ubah beneng wana khmat ka jome ha karteng jisu Balei jungi Trai wan ban aingo yemi nam ta ni ka ktien ka ba mi mela kerku ba mela pen sngap yang I wei can try da ka jinge ni wan ban duai lang can try begini ki het barat baru can try lem kum ji I wei ka man sem can try ke bia snot lam bat ni ha ka ni ka por leng ba ka ni ka jing duai Trai man ka kerku ni wei a try ban pen long ni can try kita ki jing thau ki jome ki ba pen mentoy ka hima ka jome can try bangin long kita ki beriu kanya Balei bi eja bangin long kita ki kena ki ban ra kita ki jongi bakan long can try ban wan ra kata ka jing job can try ha ka jing em ka jongi I wei can try manaya I boring I wei manaya I bor can try kita ki jongi can try begin la can try jisu ban wan ra kata kamba ka jomi can try ha ka jing em ka jongi try ngara duai kham ta me nam ta ki kena ki barat baru can try ha ka ni ka por men ker kui ki ai ki ka mat ka bakot bekia palat iki nagi jingpang ni shram baru can try penlong ru iki ki kena ki start ki ba shampang haka jingpuli ka jongki bat kham ta me haka ktien ka jomi can try bi eja ma me manai penlong iki ka jingshai penlong iki a try ka melu penlong iki ka shithi penlong hi can try yaki kata ka jing ubi kenang baka pertai baru kin kmi bat kin yo I ya ka buram ka jome ha ka jing em ka jongki ha ka teng jisu ngira duai ngi pan da ka ba aingo amen Trai na kerkui pi dang ai pulik ting ka jong Trai dang long ki khna ki ba tep ya ka ktin ka jong Balei bat ki ban long ru ki nong mani ki jong Balei hadu bang de shambyang pat bat pi ha ka wei pa ka ktin ka jong Balei lem ba ka Kidzo phrase ki baro utrai nai kerkui pi nai pendap pi da ka jing et ba ka jing suk ka jong utrai Jesus Christ amen bye in the darkest hour when I cannot breathe feels on my chest the waves swirl on me everything's crashing down everything I have known when I wander away from all alone, I remember, you have always been faithful to me.
in the pain, above all the life, I know you can make a way. I've seen giants fall, I've seen mountains move, I've seen waters part because of you. I remember, you have always been faithful to me. I remember, even when my own eyes could not see, you were there, always there. I can't stop thinking about, I can't stop thinking about, I can't stop thinking about your goodness, goodness. I can't stop thinking about, I can't stop thinking about, I can't stop thinking about your goodness, goodness. I can't stop thinking about, I can't stop thinking about, I can't stop thinking about your goodness, goodness. I can't stop thinking about, I can't stop thinking about, I can't stop thinking about your goodness, goodness. I remember, you have always been faithful to me. I remember, even when my own eyes could not see, you were there, always there with me. Verse for this week. Trai, Trai. Mentan Pulina Kisam, she's back kat nhau dekat Banikong. Tu ya utrai piki jad benril barok tu ya bendon burom ya piki kenja benril barok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
birthday to you, children. In Jesus' name, amen.